Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan batai ïa kito kiba dih ïa ki dawai piles ki jong ngi. Te kito ki dawai piles kiba kham mynshuwa nga leh ito i pyllun barit barit te nga ong dih ar tylli ha ka shi sngi. Te mynta nga leh uto ba kham heh namar ba nga bun kam ban leh ito i barit barit. Te dih tang uwei kein shi sngi. Te dih tang uwei shi sngi ha ka por mynsngi lane janmiet. Ka mut um long ba phin dih kumto mynstep thylli kpoh lane um long ban dih da miet da la dep bam ja. Te phi dih beit tang shisien shi sngi, uto uwei ka mut phi phiah kein namar u heh kumto te sa kut em ha ryndang. Te phiah pynlong noh hynriew tylli ne saw tylli katba phi lah. Te dih beit ïa uto tang uwei shi sngi. Te dih thikna ka ïarap bha hi. Te wat ju bam ki jingbam ba shet da ki moida namar kito ki sniew bha ki pynmih piles. Te wat ju dih um da ïeng, wat ju shong slem ha paikhana. Te tang kata hi da phi ïaleh ban minot ban bam ha ki jingbam ba bun fiber. Te ka mut ka ïarap kein. Te uto u jingdih ruh uba nga buh hapoh matpran uto u ïarap na ka bynta baroh hi ki bym pang bym shitom ruh lada phi kwah ban dih ïa u. Ka myntoi bha, u ïarap ïa ki khmat, u ïarap ïa u shñiuh. Te u best bha uto u jingdih, u ïarap ruh ïa ka jingpang shini. Te da pang shini ruh da phi dih da uto ka ïarap bha. Te dawai BP mynta nga la sdang ban, ngan sa pynmih u dawai BP ruh tangba mynta ngam pat ïoh lad re. Te sa tang shi bnai ei ngan sa pynmih u dawai ban pynjah ïa u maw, da don maw ha khlai, te bad ba don gastric, te ngin sa pynmih hi sa tang shi bnai ei, te ka dawai BP ruh ngin sa pynmih hi, te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi sha baroh khoit, te ki dawai ba bun jait ngi buh, ki dawai mih shñiuh, ki dawai ñiuh lieh, ngi buh ki sabon sait khmat kiba bha, ngi buh kiba pynsangeh jinghap, ki dawai pang mat, ki dawai sinus. Te phi lah ban kylli ruh ki shampoo ruh, da phim pyndonkam kine ki dawai ki jong ngi, phi kwah pyndonkam tang shampoo ruh u best bha u shampoo jong ngi. Te phi lah pyndonkam kito ruh. Te kito ka dawai bniat ruh ka best bha. Ka pynjah hi kito ka jingkynjut ka bniat bad ka jingsma shyntur ei kumto. Te da stem ki bniat ruh ka ïarap hi, ka pynitynnad ïa ki bniat, ka pynskhem ruh ïa ki bniat. Te ka best bha kane ka ayu, kane ka dawai bniat jong ngi. Te U Blei ka jingsuk ban ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit, ïaroh ïa U Trai.